Kuampi Lok Sabha na Shillong Dr. Ricky A.J. Sengkon la ong ba kaseng Voice of the People's Party kam ong ban weng lut ya baro gi khodop krong khajna hanrei ka kren syai ba dei ban weng ya gitu gi ba bu be ain haba kren mentaka sengi ka pho pratari ku jemang ajapsan Dr. Ricky ba dei ru general secretary ka VPP la ong ba ka parti ka ong ba hab ban wengi ginu gi khodop gi ba be ain bat kamut ya gitu gi bajaj kum ka ain nama ba labu khanang ban penmi khajna nam tak jingdon kam ka council ula ong ba ka basungsi kalong ba la yo jingtip badang don bun ba gi ba krong be ain barwa kam ba kat kum gi jingtip jong u gi don gi khodop ka sokra jela shawa jantia gi ba krong hadu praspa har jaka aspa tengka bat kum pani ka de ka kam be ain la ban kedau ba ka KHADC dangshen kaya takhu bot ka bor district ribhoi hadin bakla sya khangno ya ka khodop krong khajana tangsi sngi ba kala panyeng ha dihar ke parti kong awan weng ya ki khodop krong khajana ki ba be an kata kadai ke ngab so tu nyam ong bam bengin ban weng lut ke boro rei ki ba dei kat kum ki jing mo om provision jongka oh ya kata you don't come one race one generate revenue and ray ka jeng ong demi ke parti no do basang kolong ya ki khodop krong khajana be a to susi kolong hagi ni kisni ko kidang bon ba wat ki bala ki jongka sarkar jalan support warjantia ke baca kim krong kat kum ke bala bu Iban krong arspa, may asoki krong hadu praspa. Kum kitol, kadai kepada sarkar ini kan kum krong pada kalong ya. Kita kiba shoot mi, shane shatai, kum kitol kadai kal. Kepada parti keren ke manifesto. Dan ray kepada nile ni hapan le, kum ikendon, balabu baik baik. Dah kritis secara India.